Nym lah pynngop. Nga lah ïa nga ban pynngop. Mutdur, ka jingkhlaiñ u Samson ha khmat ka kong heh Delilah u dang liam. Sa ïarap itu lei. Khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah kiba ju sngewtynnat ban ai jingkyrshan ïa ki serial Khasi, ki film Khasi. Te ka kyrteng ka jong nga ka dei i Banala Nongsiej. Ha kane ka jaka kaba itynnat kaba don hapoh Hima Nongspung. Bad nga don ei ei ban ïathuh ïa phi ba ngin sa pyllait ïa kawei ka serial kaba ngi ai kyrteng Phim Map ha ka channel jong i Bah S Kharsyntiew. Ha kane ka serial nga act kum i Puron bad nga shim ka role kum ka samla nongsor kaba leit sah sha nongkyndong bad nga leit pynpynbieit ïa uwei u samla nongkyndong uba nga itynnat tang na ka daw jong ka pisa. Bad ka don ruh ka jinghikai ïa ki khun samla haba phi peit kane ka serial. Lehse don na pdeng jong phi ruh phin sa sih hi ïa nga ïa ka role kaba nga act namar ka long i shrai bha ba nga long arsap. Te hadien ka kylla hi ka jingbha na pdeng kita ki negative role kiba nga act. Khublei shibun. Ngin sa ïashem pat. Nga kyrteng Brida Star Synrem bad nga dei na ka shnong Laitumdop Sohra, East Khasi Hills District. Te ha kane ka series film kaba ngin sa pynmih shen kaba kyrteng Phim Map bad ruh kaban sa pynmih ha ka channel jong i S Kharsyntiew. Nga act kum u khynnah uba duk uba rai toi uba shah pynbieit ha i khynnah sor. La hun, la ïoh 10,000. Sah ïa u trek ha lynta. La phi phut noh ïa u ruh, hynrei ka dien mong jong u sah biang. Kumta ka dohnud jong nga ruh ka long. Kylli nga, ngam kwah shuh ban ïeh ka dur khmat jong phi. Te nga kyrpad na phi baroh ba phin ïa like, share and subscribe. Kyrteng jong nga ka dei Pynsuk Kharsyntiew na shnong Dombokse, Mairang, West Khasi Hills District. Ha kane ka short film kaba ngi ai kyrteng Phim Map, nga kum uwei na ki nongshong ba leit pule shabar. Bad ha kata ka jingpule jong nga shabar, nga la bud tneng ïa ka jingim jong ki briew kiba shabar lane kata ka lifestyle. Bad ynda nga la wan poi sha ïing, nga la pynbor ïa i ba ïeit jong nga ba in im ka jingim kaba long katkum kane ka juk mynta lane kum ki briew ba shabar, la ka long ha ka bam ka dih, ka riam ka beiñ. Da riam hot bha keiñ. Katne ka dur bhabriew jong phi ruh long lehnohei em ka dur jong phi, ka dress pat kumne. Kane ka dei ka film kaba nyngkong eh kaba nga shim mynta. Bad shibun bah ki jingkynnoh phin lap haba phi peit ïa kane ka film. Hynrei nga ngeit skhem phin ym ïathew ïa ki jingduna. Hynrei phin ai ka jingkyrshan ïa ngi na kawei ka por sha kawei pat. Bad nga kyrpad ruh phin ïa peit ïa kane ka film ynda ngi la pynmih ïa ka channel jong i S Kharsyntiew. Kyrteng jong nga dei Davidland Khynreit. Nga shong nga sah ha Umden kaba hap ha Ri Bhoi District. Ha kane ka film Pynmap nga act kum uwei u nongkyndong uba sah sha sor ban pynsyrwa ïa ka spah ka phew jong ki kmie ki kpa. Nga la ïathuh ïa phi kiei kiei kiba jia baroh. Mynta nga la rai ban sah sha shnong ban pynkmen ïa i mei i pa. Bad ynda nga la ïoh mad ïa ki jingeh kiba bun, nga sa wan phai sha shnong. Khublei shibun. Ka jong nga ka dei i Banyukor Lyngdoh Mawnai, nga shong nga sah ha Madan Bynther, West Khasi Hills District. Ha kane ka short film kaban sa mih, kaba la ai kyrteng Phim Map, kaban sa pyni ha ka channel jong i S Kharsyntiew, nga act kum kawei na ki khun riewspah kaba don jingmut ïa u khun uba duk. Nga shu wan ïaid kai shane. Ngam pat kynduh ïa phi. Nga la thait ban shong ïa. Te nga kyrpad ïa phi baroh ki paidbah ba phin ïa share, like and subscribe. Khublei shibun. Hooid, nga shaniah ïa phi. Bad nga ïa ap ruh ïa phi haduh phin da wan phai.